Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki Shnong Wah Mawleng kaba don ha Ranap Lum ka thaiñ Mawkynrew ka la rakhe pynkut ïa ka jingdap 25 snem ne ka Jubilee Rupa ha kane ka 12 tarik Kyllalyngkot 2022. La seng ïa kane ka shnong ha u snem 1996 ha ka jaka ba la ai da ka Kong Khriak Suting, hadien ba katto katne tylli ki longïing kiba la hap ban kynriah noh na Mawlad namar ka jingtwa ka khyndew kaba la buh jingma ïa ki. Ha kane ka sngi la sakhi baroh ki nongshong shnong, la don lang ruh u MLA barim bad u Executive Member ka KHADC ba mynta u Bah Martel N Mukhim, uba dei uwei na ki nongsaiñdur ban pynlong ïa kane ka shnong ha kitei ki snem ba kine ki langïong ki ïakynduh mawsiang. La don lang ruh u BDO u Bah L T Tariang, u Sordar Shnong u Bah Marfred Ksiar, u MLA barim u Bah Remington Pyngrope bad ki riew rangbah bad ki paidbah. Mynta ka shnong ka la don 70 tylli ki tnum ïing bad ka la ïoh khusnam kum ka shnong kaba khuid tam ha Mawkynrew Block. Bad ka la ïoh ïa ka khusnam na ka Ministry Panchayati Raj bad na ka office u Prime Minister ka ri. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Martel u ong ba ha ka por ba la thaw ïa kane ka shnong, la buh thong ban pynlong ïa kane ka shnong kum ka model village, bad u la sngewkmen ba mynta ka la paw na bynta ki kam babha jong ka ha ki bor sorkar. Ha kajuh ka por la pynkup burom ïa ki nongkitkam shnong barim bad ba mynta, ki ASHA, ïa ki SHG, ki samla pule, ki riew trei mon sngewbha. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ka jingrwai bad ka jingshad na ki samla ka shnong Wah Mawleng na shnong Lynshing. Shnong baroh kiba don hapoh shnong Wah Mawleng. Kane ka long ka thup sah jingkynmaw ïa kaba la thoh ïa shibun ki jingïakynduh bad ki jingleh ïa ki kam kiba donkam ha ka shong ka sah ki imlang sahlang ha kine ki 25 snem kiba la dep bad pura mynta ka sngi. Thik kumba la pynkup bad ai bor da ka shnong. Ka thup sah jingkynmaw ba la pynkhreh da ka shnong la plie bad pyllait paidbah ha kane ka por na ka bynta ban ïa peit, ban ïa khmih, ban ïa pule bniah shaphang ki jingïaid lynti jong kane ka shnong ha kine ki 25 snem kiba la dep. Te kumta nga pynbna paidbah ba ïa kane ka souvenir la pyllait paidbah ha kane ka por. Khublei shibun ïa kane ka souvenir. Ba nga poi sha kane ka kyrteng, sha ki kyrdan kiba pher kiba pher ha ka jingïaid lynti jong nga ha kine kiba bun ki phew ki snem, pynri bad kiwei pat ki riew rangbah. Nga la thoh ka jingkynthoh jong nga hapoh ka kyrwoh, u dei uwei na ki nongseng nongtei ban rah ïa nga ba ngan long kumne kumba nga long hapdeng shibun bah ki jingeh. Nga ïeh hangto lyngkot kum ki jong Bah Dri, ki jong Bah Hi, ki jong Bah Kret, ki jong Bah Robin Ksiar ba dang don mynta, nangta kiba dang khie dang san ki jong Bah Kulur bad kiba bun kiwei pat, Bah Skhem Khongjoh. Bad ngam lah ban kyrteng kyrteng lut hangne, ki bun bah kiba ïa wan shakhmat ban ïa kit da ka bor bah na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka imlang sahlang. Bad ban pynkhlaiñ ïa ka imlang sahlang ha kato ka por ka dei ïa ka jingïawad ïa ki lad na ka bynta ban ïoh ïa ka shlem jong ka pule ka dangle, ka lynti ka syngkien bad kiba bun wat kiwei ki jingdonkam jong ki briew ha kane ka thaiñ. Ka la jia kin ha kaba kine ki riew rangbah, ngan kren tang na ka Raid Mawlad, Ki la sngewdei ïa nga ban ïaleit jngi sha ka pyrthei jong kane ka saiñ pyrthei kaba ki ong ka politics. Bad ha kane ka politics kaba nga ïaleh ïa ka MLA bad ka MDC, nga rem shi rem, nga rem shi rem haduh saw sien. Une Pynri Ksiar, Bah Hi Ksiar bad kiba bun kiwei pat ki rangbah ki ong, ngim dei ban shongthait. Ngim dei ban shongthait. Long katba long ngi dei ban ïai ïeng bad dei ban ïai ïaleh. Te nga ïai ïaleh bad ha kaba san ngi ïoh ïa ka jingjop ha ka MLA bad kumta ter ter. Sa mih ka ïai jop bad sa mih biang ka ïai rem bad sa mih biang kane ka jingjop ha kane ka jingïaid lynti ha kine ki snem baroh. Te ka sah bha hangne, haba phi tip ba ka shriew kaba buit, wat shu ïa kyrkieh ban bam im ïa ka shriew, ïoh ka buit. Da shet, da peh, da tai, da tap, da leh ha ka rukom kaba dei, ynda haba ka la ih ruh da bam ïa sngewhun lut baroh. Kaba nga mut mynta kine ki nongkren bad ki bym kren ruh. Video mynta mar ïa shong ta wong, mar ïa wan hangne nga la sngewpher wer wer. Nga sngewpher. Balei? Namar kane ka shnong Wah Mawleng kam buit shuh, ka shu bang thiang. Bun ki shnong ïa ïoh kan skim sorkar, ïa leh kumte kumte, nang ïoh skim sorkar nang buit. Nang ïa jot, nang ïa pra, nang ïa dait, nang ïa shruit, nang ïa peit, ma dong uwei ïa uwei pat. Skim sorkar uta ha lyer. Da wan leh slap kit lut baroh. Kane ka jingrakhe pyndon burom ka dei na ka bynta ban ai ïa ka jingpynkynmaw ïa ka deiti, ïa ka deijat, ïa ka jingtrei, ïa ka jingkitbah, ka jingkit ka jingbah jong ki longshuwa manshuwa kiba la buh ïa u mawnongrim na ka bynta ka jingbit, ka jingbiang, ka jingsan, ka jingroi jong kane ka pateng kaba mynta. Te ka Wah Mawleng ar sien shi taïew ha ka por ba dang khynnah rit. Kane ka jaka ïa dih kiad ka dei ha trai kdait. Ka jingibang, ka jingitynnad kata ka jaka ïa dih kiad kaba ïa shong kyllaiñ haduh ba phim ithuh shuh. U don uba sah miet, u don u bym poi ïing shuh, shu ïa sah taïew beit hangne ha Wah Mawleng. Ha ka bam ka dih kyrhai. Te long kumno kane ka jingjia jong kane ka jingtwa jong ka mariang, jingjia jong ka mariang ha ka snem, ka dei ha ka snem 1988, ha kaba ka jingwan jong ki cyclone Laba, heavy rainfall, uba ki ong unprecedented heavy rainfall. U slap u bym lah shuh ban mutdur. Ki shong synjor lut ki lum ki wah, ki twa lut ki lum ki wah, ki kylla lut ki wah, ki jingkieng baroh ki duh lut. Ha kaba ngi nang kane ka area ngi la phah da ka memorandum kaba paka bha sha ka sorkar Meghalaya bad kumjuh ruh sha ka sorkar India, ha kaba ki la wan shakhmat ban ïashim bynta lem na ka bynta ban weng ïa ki jingeh jong ki briew ha kane ka thaiñ. Hynrei kawei na ki jingeh ka long kaba ym i lah shuh ban leh ei ei, ka dei ka jingpdang bad ka jingorpait jong ki jaka shong ïing hangtei hapoh Mawlad ha kata ka por. Ka la mih kata ka jingla ar ka jingpisa haduh ba kumno shano ngin leit, kumno ngin leh ban shong. Haba ngi shong hangtai kharang long kat ba long, ngi dei ruh ban appeal sha ki para bangeit jong ngi kiba don sha ri sepngi Bad kane ka la urlong shisha ruh ha kaba ngi la lah ban thied ïa kane ka jaka na i Khakriak Mukhim. Hai, Khakriak Suting. Iba don ka jaka hangne hapoh Wah Mawleng. Bad kumta ngi ïatyllun daiñ, daiñ, daiñ ban pynkylla dur. Kawei na ki ktien kiba nga sngewtynnat eh ka long kaba ngi ïarai, te ngam tip don jingthoh ne ym don. Kane ka jingjynjar kaba kat kane. Bad U Blei u la ïalam ha kaba ngi lah ban ïoh ïa kane ka jaka. Ngin ïarai lang mynta kum ki riew rangbah. Nga kwah ba kane ka pateng kaba mynta kan tip. Ngin ïarai lang kum ki riew rangbah. Ba ngi ong da ka bor bah. Nalor kane ka jingeh ngin nang shna sa shibun pat kiwei ki jingeh. Tang ba kita ki jingeh kin long positive. Kumba la kren BDO mynta. Kumba mut ngin ïatrei radbah na ka bynta ban pynlong ïa kane ka shnong Mawleng. Ngi ong da ka ktien, ngi ïakren phareng ha kata ka por ruh ka model village. Nga kwah ba kin ïa tip kine kiba dang khie mynta. Te u sordar ba shong lyngeng hangtai ruh hangta u dang khynnah ta ka por. Nang roi dang leit pule. Ha ka bor pyrkhat ba Blei u la plie ïa kane ka lad ba ngin ïoh ïa kane ka jaka ban seng ïa ka shnong kaba thymmai, ban lait na kata ka ahor jong ka jingma kaba don ha Mawlad, da ka jingpdang, da ka jingpait, jingorpait jong ki jaka shong bad ka jingtwa jong ki ïing ki sem. Ngi la long kiba la hun eh, ngin nang pynshitom shuh ïa lade na ka bynta ban pynlong ïa kane ka shnong Wah Mawleng kaba thymmai ka model village. Te ki la ïakren lut mynne shakhmat, nga ta ka shu long ka kham ngiah kane ka shadem jong nga ba nga shu hun. Nga kham ngiah. Mo, nga mut pynïarkhie da ka jingim kaba ong u sahab BDO jong ngi mynta. Bad i Reverend Foreman mynne. Ka jingïaieit jong ki kaba ngam lah ban mutdur shuh. Bad une u kynum jong ngi, Bah Noben Khongyong, u mad shibun bah ki jingeh, ki jingeh lynti jong u ha ka por ba ngam pat dei kynum. U ïaid shibun bah ki jingeh. Te kine ki riew rangbah kum ki jong i kpa jong kita i kynum. Khamtam eh ine i Pundri Ksiar, iba long uwei ha ka jingshem jong nga na ki nongshong shnong uba khmat eh ha ka jingim ba kynja mynsiem. Ha ka jingim ba kynja mynsiem. U kham sngewkhia palat ma u ïa ka jingeh jong une u kynum jong nga bad kiwei pat ki nongïakitkam seng bhalang ha kane ka thaiñ jong ngi ha kato ka por. Te nga don kata kaba ki ong, nga sngew ha kiba bun ki khep kum u nong Mawlad. Nangta u wan sa uta u Late Jingit Khongjoh. Jingit Khongjoh. Uba shitrhem haduh katta katta ha kaban ïakit kikat ïa ki kam, ïa ki kam bhalang hapoh ka shnong, hapoh ka thaw. U sa long u rangbah shnong bad u sa long ruh u sordar raid. Kumne ki ïaid ki tyllun ki por ba ngi ïakit ha ki kam imlang sahlang kiba ym lah shuh ban mutdur ha kato ka por. Bad nga sngewtynnat ruh ba da ka jingdon jong une Pundri uba long uwei na ki nongïalam, ym tang ha ka jingim ba kynja mynsiem, uba ngam lah ban ong kumno uei une u Pundri ha kato ka por. Ïaid stet. Tynrai ha ka jingshisha nga long ba da kmen haduh katta katta, ngam tip haduh katno phi ïa kmen. Nga shu sngew ba ka tam duh ka jong nga ka jingkmen. Ba nga long uba 5 snem. Ka mut nga dang don. Te ngam sngewdang kumno ban sdang. Lyngkot wat sngewpher. Ngan shim ïa kata ka tyllong naduh kaba nga ïadei hi ma nga shimet. Lyngkot kumno re kumno nga dei uwei na ki nongtreikam seng bhalang ha kiti ki phew snem baroh kiba la dep. Ha kane ka jingïatrei jong nga ha ki kam trei ïa ki kam seng bhalang bad ki jingïatrei ha ka imlang sahlang, ka la jia ha kaba nga ïoh kynum ïa u nong Mawlad. Ka para khadduh jong nga ka ïashongkha bad u Jait Khong Ïong na Mawlad. Mynta ki ong ka Mawrasai. Bad ka jia kumne ha kaba uta u kynum jong nga u dei kpa ïa ki ksiar. Bad uta u kthaw jong ngi u dei i Late Hormi Ksiar. Nyngkong eh ha East Khasi Hills District. Ha Jylla pat eh? Ha? Nga mut. Namar ngam pat ïohsngew ha Jylla. Ngin ïai ngam biang sa shi wait ar wait. Ban ïa ïoh sa ha ka Jylla. Dang ïa ngam shi wait ar wait ka la kut. Ngi sdang biang sa shi wait ar wait ha ka national scene. Ha ka ri baroh kawei. Kan kut noh. Ngin ngam biang sa shi wait ar wait hapoh ka continent ha Asia. Ka pateng kaba sa wan kan nang ïa ngam biang ynda haba la peit ynda ïa poi sha kata ka Golden Jubilee, Platinum, Centenary. Ngin ïa ngam biang sha kawei pat ka wei ba jong ka jingtip briew, jong tip Blei, jong kata kaba ki ong ka honesty. Mynne ba ong u nongkren accountability, transparency, ba ngin ïoh syndon ïa ka dur ka dar ha ka pyrthei baroh kawei. Nga da kynmaw longshuwa ki riewstad ki riewshemphang. Old is gold. Da kren noh hadoh te. Kum ïa nga ruh hana. Peit ngan kren hadoh ngam shu dap por ba ïoh por. Hana u Bah Marlot tymmen palat. Nga sngewbha ong wan mo me ngan ïa kura. Ndei ba shu ong. Nga ïa trei para nongmihkhmat mynta ha District Council, wat ha ka state ruh. Khot ïa u Bah Bukhimon wan lang hangne. Ïa u tymmen long hi ban khot nang buhrieh toi kin. Mut bym dei ban shu ïa kren kai kumne. Hangne ha Wah Mawleng. Do ïoh phi ong nga kren ïa ka met la jong. Nga kren ïa phi hangne. Ïoh phi ong, ka nang roi ka tymmen. Ka marpret ruh ka tymmen. Kane ka lom ruh kam long shuh. Ta te. Ym long shuh kine. Phi sngew ba long rangbah, tang ba ka long rynjang ka la kylla khynnah. U leh ïa khun khai pat buhrieh. Ym don ba ïohi ha kaba khadduh u thep ha pla la jong. Naba u la thep ha pla la jong ka jingduh ka long ïa ba bun balang. Haba thep uwei ïohi sa uwei, uwei ruh ong plan ïoh ban leh kumto. Thep uwei kumta ter shi ter, ter shi ter, ter shi ter, ter shi ter khlem kut shuh. Haba kut ïa mih da ki phew, da ki spah, kiba im sngi ban pyrkhat tang ïa ka met la jong. Sa mih jingjot, sa mih jingeh, sa sngewduh jingkyrmen, sngewsah khynnah uba bun, uba lang, ha ka shnong, ha ka dong, ha ka thaiñ, ha ka ri, bad ha ka jaitbynriew baroh kawei. Sngew khia bha, ka por kam shah ïa nga ban kren kham jrong. Hynrei nga mut ha kane ka pyrthei nga shait kren ïa kine ki ktien kaba hok kaba tam. Kane ka ri jong ngi ka sah katba ka sah ei namar ka dang don ka hok. Bad haba don ka hok ka don ka jingtip briew tip Blei. Haba ka don ka jingtip briew tip Blei ka don ka jingsngewkhia, ka jingsngewkitkhlieh iwei ïa iwei pat. Bad kane ka shnong ka long kaba ïakit iwei ïa iwei pat. Nga long ruh uba sngew sarong, uba sngew kyreit, ym dei ba kyreit palat. Ban ïohi ynda la thoh ka souvenir kyrteng jong nga, shu mih shi mih, tek shi tek, tek shi tek, tek shi tek. Balei? Namar nga im ban ai sha ka kam. Nga peit kyrteng Pynri hangto, tek shi tek, tek shi tek. Balei? Namar uba la aiti lut ban ai sha ka kam na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka san ka roi, na ka bynta ka jingskhem, na ka bynta ka jingbit ka jingbiang ha ka long briew man briew. Bad ruh sawdong ka thaiñ jong ngi, Mawkynrew constituency. Bad sawdong ka thaiñ jong ngi, Mawkynrew constituency. 25 snem ka la dap jingkheiñ, kumta ngi ïa rakhe hangne ha shnong Wah Mawleng.